To shuwa ïa kaba ngan sdang ban ai biang ïa kane ka jingkren kaba ngan bteng shaphang kane ka jingpynkyntiew ka jong U Blei, ngan pule ïa phi na ka kitab Ecclesiastes ka lynnong kaba 11, naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 6. Bret ïa la u kpu halor ki um, namar men shem ïa u ynda la bun sngi. Ai bynta ha ki hynñiew ngut, shisha wat ha ki phra ngut, namar mem tip kaba sniew aïu kan jia ha ka khyndew. Lada ki lyoh ki dap da u slap, ki theh ïa lade ha ka khyndew. Bad lada u dieng u hap shaphang shathie lane shaphang shatei, ha ka jaka ha kaba u dieng u hap, hangta un long. Uta uba khmih ïa ka lyer un ym ot, un ym bet, bad uta uba ñiew ïa ki lyoh un ym ot. Kumba mem tip ïa ka lynti ka lyer, lymne kumno ki shyieng ki man ha ka kpoh jong kata kaba pun khun, kumta kein mem tip ïa ka kam U Blei uba leh ïa kiei kiei baroh. Mynstep bet ïa la u symbai, bad la janmiet wat pynsangeh ïa la ka kti. Namar mem tip uno uban manbha, une ne utai, lane kin ïa bha baroh ar. Da phi pule na kane ka kitab Ecclesiastes, na ka lynnong kaba 11 kaba nga la pule phi, na ka ktien Khasi. Shi lada phi pule na ka Baibl Khasi ka jong ngi, na jrong ka thoh ka rukom im u riewstad. Ka mut kane ka dei ka rukom im jong u briew ba stad. Bad u Solomon uba thoh ïa kane ka kitab Ecclesiastes, u dei uba stad tam ha ka Baibl. U ong ïa kine ki ktien, bret ïa u kpu halor ki um, namar men shem ïa u ynda la bun sngi. Ynda u kren ïa kane, u kren ha ka rukom jong ka jingstad ka jong u. Bad u kwah ban hikai ïa ngi ba ngi dei ïa kaba ngin ym pynsangeh ïa kaban ai ïa u symbai jong ka ktien ka jong U Blei. Katba lah hi ban ïai bet ïa u symbai, ban ai bynta ha ki hynñiew ngut, ha ki phra ngut, ban ym peit ïa u lyoh, ïa ka lyer, ban ym peit ïa ki jingjia sawdong, ban ym sngap ïa ka jingkren lane ka jingïaroh ne ka jingbeiñ jong ki briew. Hynrei ban ïai bet, bad ban ïai bet. Namar ka Baibl ka ong kine ki ktien, uta uba peit ïa, uba khmih ïa ka lyer un ym bet, lymne uta uba ñiew ïa ki lyoh un ym ot. Kaba mut lada ngi peit jingeh, lada ngi peit ïa kiei kiei, ngin ym lah ban bet, ba ngin ym lah ban ot. Bad dei na kata ka daw u ong ïa kine ki ktien, mynstep bet ïa u symbai, bad janmiet ruh wat pynsangeh ïa la ka kti. Namar mem tip uno ban long, une ne utai, ne kin ïa bha baroh ar. Kawei ka dkhot kaba ktah ïa nga hangne u ong, ha ka dkhot kaba 2, ai bynta ha ki hynñiew ngut, shisha wat ha ki phra ngut, namar mem tip kaba sniew aïu kan jia ha ka khyndew. Na kata ka daw nga kwah ban shu kren ïa phi kum ka jinglamphra ha kane ka por, balei nga ïai kren ïa kane ka voice message. Balei nga ïai ai ïa kane ka jingkren jan man la ka taïew, ar lai sien shi taïew ryngkat bad ka video. Nalor ba ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki jingïaseng man la ka sngi. Nga kwah ngan ong ïa phi, nga ïeng na kane ka nongrim ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ïai bet ïa u symbai jong ka ktien ka jong U Blei sha baroh ki briew kiba kwah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan ym bynnud. Ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne, wat pynsangeh ïa la ka kti. Ngan ym pynsangeh ïa kaban ïai sei ïa une u symbai na kane ka ktien ka jong U Blei kat kaba U Blei u ai. Ban ïai bet, bad ban ïai bet sha ki briew. Namar nga ïohi ka ktien ka jong U Blei ka don bor palat ha kine ki sngi ïa kaban ïarap ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh, ïa kaban ai mynsiem ïa ki briew kiba don ha ka jingduh jingkyrmen, ïa kaban kyrshan ïa ki briew kiba hiar ha ka jingïadei bad ka jingngeit, ïa kaban ïarap ïa kito ki bym biang satia ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw nga la kren shaphang kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng ïa ka ka jingpynkyntiew ka jong U Blei. Bad nga la kren ba ka don ka jingkular ka jong U Blei kaba khraw haduh katta ba U Blei u kular ban kyntiew ïa ngi kiba shakri ïa U Trai. Bad U Blei u kwah ban kyntiew ïa phi ruh lada phi shakri bha ïa U Trai. Nga la pyni ïa phi na ka Baibl, nga la pyni ïa phi ïa ki briew jong U Blei kiba mih na ka jaka ka bym don ba ithuh. Hynrei kumno ba U Blei u kyntiew ïa ki wat shaduh sha khlieh ha ka jingim jong ki ha kane ka pyrthei. Nga la kren ïa ka jingpynkyntiew ka jong U Blei ba ka kynthup ïa ka jinglong mynsiem kaba shisha. Ka kynthup ïa ka burom kaba U Blei u don ban kyntiew ïa kito ki briew, ka ïoh ka kot, ka jingkoit jingkhiah bad ka jingshemphang, ka jingsngewthuh. Nga la kren shibun ïa kata, ngan ym repeat shuh, nga shu pynkynmaw khnang ba haba nga hikai biang ïa kane ka jingpynkyntiew ba phin dup sngewthuh kumno ban bteng ban sngap biang ïa ka. Nga la kren ruh shaphang kawei ka kyntien kaba nga la shong slem bad nga la pynkut ïa kane ha kato ka jingkren jong nga kaba 191 kato ka voice. Nga la kren kawei ka point ba kata ka dei wat wad ïa ka jingpynkyntiew jong ki briew. Nga la pyni ka jinglong ka jong u Balaam, prophet jong U Blei, ba haba u Balak, syiem jong ki Moab, u kwah ban pynkyntiew ïa u, u Balaam u ngop bad u poi sha ka jaka kaba bakla. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba haba nga kren lane hikai ïa kane ka jinghikai kaba ïadei bad ka jingpynkyntiew ka jong U Blei, nga kwah ngan kren da kaba shai kdar, da kaba suk bad da kaba phi lah ban sngewthuh. Namar lada ngin ïa peit bha ha kane ka jinghikai, ki don ki lynti, ki don ki nongrim kiba skhem haduh katta kumno ngin ïohi ïa ka jingpynkyntiew ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Kam pher wat lada mynta ka sngi phi don ha ka jaka kaba eh. Kam pher wat la ha kane ka por phi don ha ka jinghiar shatrai duh jong ka jingim jong phi. Kam pher wat lada phi don mynta ka sngi ha ka jaka kaba ka pyrthei kam ithuh ïa phi, ne ki briew ki ignore lane ki ñiewbeiñ ïa phi. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit khmih lynti ïa ka jingkyntiew na ki briew. Nga kwah phin khmih lynti ïa ka jingkyntiew kaba na U Blei. Ngan sa pyni ïa phi ki nongrim, namar nga la kren mynnin ka sngi wat wad ïa ka jingpynkyntiew ka jong ki briew. Nga kwah shuwa ba ngan pyni ïa ki nongrim katba lah mynta ka sngi, nga kwah ngan pyni shuwa ïa kawei ka ktien kaba nga kwah ngan bteng na kato kaba nga kren mynnin. Nga kwah ngan ai sa tang kawei ka point bad nangta ngin sa sdang ïa ki nongrim sha ka jingpynkyntiew. Phi i, ngan pyni kawei ka ktien, mo, ngan ong biang shisien, wat leit thait. Wat wad ïa ka jingpynkyntiew jong ki briew. Hynrei sa kawei ka point kaba ngan buh mynta ka sngi ka dei, wat kyntiew ruh da lade ïa lade. Kata ka dei ka ktien kaba donkam lada phi kwah ban ïohi ka jingkyntiew ka jong U Blei. Wat ju mlien, wat ju don ka jingthmu, wat ju kwah, wat ju leh ruh ban kyntiew da lade ïa lade. Namar nga ïohi kane ka dei kaba isih, ka dei kaba ibieit ruh, ka dei kaba ijli ruh ïa u briew uba pyrshang ban kyntiew da lade lade. Ngan ong kumne, wat ju rah da lade lade. Namar ka dei kaba sniew, ka dei kaba ym itynnad, ka dei kaba bakla ruh ha ka ktien ka jong U Blei. Phi i, da phi pule na ka Baibl, phin lap ha ka ktien ka jong U Trai. U Petros u kren ïa kawei ka dkhot kaba lehse phi tip ïa kane. Ngan pule na ka shithi ka jong u Petros kaba nyngkong. Sngap bha, u ong kumne u Petros ha ka shithi ka jong u kaba nyngkong, ka lynnong kaba 5. Da phi pule na ka dkhot kaba 6, u ong, to phin pynrit ïa lade namar kata hapoh ka kti kaba khraw bor ka jong U Blei, ba un ïoh pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba bit. Ngam kwah ba phin pdiang ïa ka jingkyntiew jong ki briew, lane wat ju kyntiew da lade ruh. Lada ngan buh da kane ka ktien, wat ju rah da lade lade. Uei uba lah phi ban rah da lade? Lada phi donkam ban rah ïa phi sha jrong, phim lah te ban rah da lade lade. Uei u briew ba lah ban rah da lade lade? Haba bat ïa ka kjat jong phi rah sha jrong, phin puh da pynlup, phin ym lah ban rah da lade lade. Ym ju don briew ba lah ban rah da lade lade. Lada dei hi ban rah, dei da kiwei ban rah ïa phi. Ba dei na kata ka daw lada ka dei ïa ngi ba ngin kiew sha jrong, ba yn kyntiew ïa ngi kham sha jrong, donkam da U Blei hi ban kyntiew ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Te nga kwah ha kane ka por ba ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Trai ha kane ka sngi. Kane ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi da phi sngap. Wat ju kyntiew da lade lade. Kane ka ktien ka dei kaba eh haduh katta katta lada ngan pyni ïa phi. Kane ka dei kaba da sniew ruh, lehse nga kwah ngan kren kham eh ruh ïa kane namar nga kwah ba phin lait na kata ka jingkwah. Namar nga la ïohi ïa ki briew kiba pyrshang doh ïap doh im ban pynkyntiew ïa lade, ban pyni sha ki briew ïa kiei kiei kiba ki lah ban pyrshang. Kane ka dei kaba U Blei un ym sngewtynnad bad phin poi ka jaka kaba eh. Lada ngan ai nuksa ïa phi na ka Baibl, phin sngewtieng ruh. Namar lada phi peit bha ïa ki briew kiba kyntiew da lade lade, da peit bha na kaba kum kano ka jait spirit, na ka jait mynsiem bymman aïu ki ïoh. Balei nga buh da ka mynsiem bymman? Namar u briew ba kwah ban kyntiew da lade lade, phi dei phin tip ba don ka mynsiem bymman aïu re kaba wan ïaleh ïa ka jingim jong u, kaba ka shu wan la ka wan bad u kwah ban kyntiew ïa lade. Um la ap ïa ka por ka jong U Blei. Um la ap ïa ka jingkyntiew kaba wan shisha na U Blei. Bad ka don ka jait mynsiem bymman. Balei nga ong mynsiem bymman? Namar uba kyntiew ïa lade ha ka Baibl phin lap dei tang u Soitan hi. Bad kata phin lap dei na ka jingthoh na ka ktien ka jong U Blei. Na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 14, sngap ngan pule ka kren shaphang u Lucifer, u angel jong ka jingshai. Ma, une u Lucifer. Ngan ïathuh ïa phi ha ka jingshisha um dei u Soitan. U dei u angel rangbah uba U Blei u la buh hapoh jong u ïa ka burom kaba u la pynkup ha u ki mawlynnai, u la buh ha u ïa ka jingtem babhabriew, u dei u nongïalam ha bneng ïa ki jingthaw baroh. Bad ngan ïathuh ïa phi U Blei u la kyntiew ïa u sha kata ka position. Hynrei ynda haba u ïohi ba ka bneng baroh kawei, ka pyrthei baroh kawei, ki jingthaw baroh ki mane ïa U Blei, une u Lucifer u kwah ïa kata ka jingmane ïa ka jingim ka jong u. Na kata ka daw u pyrshang ban kyntiew da lade lade, u ong kumne, sngap. Ka Baibl ka ong kumne ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 14, ngan pule na ka dkhot kaba 12, ka ong ïa kine ki ktien. Kumno me la hap na bneng ko lurshai. Une u lurshai ne u dei u Lucifer. Ko khun jong ka step. Kumno la ot noh ïa me sha ka khyndew, uba ju pyndem lin ïa ki jaid bynriew. Une u dei uba don ha ka burom ha ka jingshisha, u dei uba don bor, u lah ban pyndem lin ïa ki jaid bynriew. Balei phi tip U Blei u pynhiar ïa u? Balei ka wan ka jinghiar noh? Ka daw ka dei kane ka point kaba nga ong ïa phi, u kyntiew hi da lade lade. Peit u ong kumno. Me la ong ha la ka dohnud, phi, ka jingkyntiew ïa lade ka dei ka sdang na lade hi. Ka dohnud, ka wan ka mynsiem bymman. Bad ngan ïathuh ïa phi, sngap bha. Me la ong ha la ka dohnud, ngan kiew sha bneng, ngan kyntiew ïa la ka khet ha bneng ki khlur jong U Blei. Bad ngan shong halor u lum ka jingïaseng ha kiba kut ka phang shatei. Ngan kiew sha lyndet ki lyoh, ngan long kum uba hajrong tam. Phi, kata ka dei ka dohnud, ka jingsarong, kata ka jingkwah jong une u Lucifer, une u lurshai jong ka step. U kwah ban kyntiew da lade ïa lade. U da ong ha la ka dohnud. Bad u ong ïa kine ki ktien, ngan kiew sha bneng, ngan kyntiew ïa lade ka khet ha bneng ki khlur jong U Blei. Ngan shong halor u lum ka jingïaseng ha kiba kut shaphang shatei. Ngan kiew sha lyndet ki lyoh, ngan long kum uba hajrong tam eh. Phi, ki don ki nga hangne, u ong, ngan kiew, nga, ngan ïathuh ïa phi, u don haduh kumba saw ne san tylli ki nga hangne, kiba une u briew da lade lade u kwah ban, une u angel da lade lade u mut ïa ka ban kyntiew ban long kum U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, check bha ha kine ki sngi. Phi kiba sngap ïa nga ha kane ka por, phikir bha ïa kane, wat ju pyrshang kyntiew da lade lade. La ka long ha ka kam U Blei, la ka long ha kane ka pyrthei, la ka long hangno hangno, wat ju pyrshang ban kyntiew da lade lade. Wat ju kwah ba phin kyntiew da lade lade. Ki briew kiba peit ïa phi kin wit, ki briew kiba peit ïa phi ruh ki ithuh, ka don ka jingibit ruh lada phi kyntiew da lade lade. Phin ym lah ban kyntiew da lade lade. Bad da check bha khamtam lei lei ïa ka jingshakri ïa U Blei. Lada don ki briew kiba kwah kyntiew da lade lade, phi dei phin tip ba ka dei kaba wan na ka mynsiem jong u Lucifer. Ka wan na ka bor jingdum. Bad nga kwah ba phin lait mynta ka sngi. Nga kren khnang ïa kane khnang ba phin lait, ba phin ym ngop ha kane ka jait mynsiem. Phim ïohi shibun ki briew ki bakla, U Blei u kwah ban pyndonkam ïa ki, u la pynim ïa ki. Ki la dei ki briew kiba shakri U Trai. Ki la ïaid, don napdeng jong ki ki bym pat dei satia ban poi sha ka kyrdan kaba kham shakri. Ki bym pat dei satia, ki khlem sngewthuh ïa ka jingkhot jong U Blei. Ki khlem pat poi sha ka jaka kaba U Blei u buh ïa ki. U Blei u dang dap, u dang pynïaid ïa ki na ki jaka kiba rit, na ki them jong ka jingsngewrit. Hynrei kito ki briew ki kwah noh ban rah da lade lade, ne ba kyntiew da lade lade, ki leh noh da ki lynti kiba bun. Kim shym sngewthuh ba kane ka dei kaba wan na ka mynsiem bymman na u Lucifer. Ïa kaban leh aïu, ïa kaban wanrah ïa ka jingbitar na U Blei bad ban pynhiar syndon. Phim ïohi une, ynda u kwah ban kyntiew da lade ïa lade, bad haba u ong nga kwah ngan long kum U Blei, ngan ïathuh ïa phi, ka Baibl ka ong, ka dkhot kaba 15, Pynban yn sa pynhiar ïa me sha dujok, shaduh trai jong ka liewlong. Kita kiba ïohi ïa me kin ïa khmih shaiñ ïa me, kin ïa pyrkhat ïa me, kin ong, dei une u briew uba la pynkhynñiuh ïa ki khyndew bad uba la pynkhih ïa ki hima. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por, ba phi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai. Wat nym pyrshang ban kyntiew da lade ïa lade. Ka dei kaei kaei kaba sngewsih ban ïohi ïa ki briew, shynrang ne kynthei, rangbah ne samla, ba phin ym dei satia ban poi sha kane ka jait mynsiem bymman. Beh ïa kane lada ka wan ha ka dohnud jong phi. Namar ka sdang na ka dohnud. Phi i u Lucifer ka sdang na ka dohnud. Phim tip ïa u briew ba shakri ïa U Blei. Teng teng u leh ïa kiei kiei ba u kwah ban ïoh ïa ka jingkyntiew da lade ïa lade. Nga duwai mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, wat ai ba, ngan ong kumne, wat wad ïa ka jingpynkyntiew jong ki briew. Bad wat leit kyntiew ruh da lade ïa lade. Namar ka dei kaba sniew, ka dei kaba bakla, phin ym poi ruh shata. Phin ïohi kaba phi ba kyntiew da ki briew kan long tang shipor. Kaba phi kyntiew da lade ïa lade lei lei ym dei tang ba ka long tang shipor, U Blei ruh un pynhiar ïa phi shaduh sha trai. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ïaishah, to ngin ïaid bad U Blei, bad ngan pyni ïa phi mynta ka sngi. Ki nongrim, katto katne tylli ki nongrim sha ka jingpynkyntiew. Ki nongrim sha ka jingpynkyntiew ka jong U Blei. Lada phi sngap ïa kine ki nongrim sha ka jingpynkyntiew ka jong U Blei, kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim jong phi. To ngin ïa peit shuwa nyngkong. Nga don ban hikai ïa phi shibun, lehse ngan ym bat slem ruh ïa phi. Hynrei nga kwah ngan ïai bteng ïa kane ka jinghikai katto katne, ba phin ïohi ka jingpynkyntiew jong U Blei. Ka don kawei ka nongrim na ka Baibl kaba lada ka dei ïa ngi ba ngin ïohi ka jingpynkyntiew ka jong U Blei, ngi donkam ban tip ïa kane ka nongrim. Bad kata ka nongrim ka dei, sngap ba ngan buh ïa kawei ka nongrim ha kane ka por, ka dei, ïoh ïa ka jingmut ka jong U Jisu Khrist. Nga sngewtynnat palat ïa kata ka ktien. Ha ka jingpyrkhat jong nga, nga sngewbang palat ïa kata ka ktien. Lehse ïa phi ruh kane kan sngewtynnat. Nga kwah ba ngan buh biang ïa kane ka ktien, ngan ong biang shisien. Ki nongrim sha ka jingpynkyntiew ki don shibun. Hynrei mynta ka sngi ngan hikai ïa phi ïa kawei ka nongrim. Bad kata ka nongrim ka dei, ngan ong da kane ka ktien ka jong U Blei nangne, ïoh ïa ka jingmut ka jong U Jisu Khrist. Ïoh ïa ka jingmut ka jong U Khrist. Ngin ïa pule bad nga na ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 2, na ka dkhot kaba 5. To ngin ïa pule bniah ïa kane. Nga kwah ngin ïa pule bniah ïa kane haduh ka dkhot kaba 11. Bad ngan sa ai jinghikai nangne, bad tang hangne ha kane ka voice kaba 192, ngan pynkut ïa kane ka jinghikai. Mut ban ong ngan pynkut shuwa bad ngin sa ïa bteng pat. To ngin ïa pule na ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 2, ngan pule na ka dkhot ba 5. Ka ong ïa kine ki ktien. To ïoh ïa kane ka jingmut ha phi, kaba long ruh ha U Khrist Jisu, uba haba u long ha ka dur U Blei, um shym la ñiew eh ïa ka ban bat ban long marryngkat bad U Blei. Hynrei u la pynsuda ïa lade, u da shim ïa ka dur mraw, haba u la jalong ha ka jingïasyriem ki briew. Te haba la shem ïa u ha ka rukom kum u briew, u la leh rit ïa lade, haba u la jalong uba kohnguh wat haduh ka jingïap, hooid ka jingïap ka diengphna keiñ. Naba kumta te U Blei u la kyntiew eh ïa u, bad u la ai ha u ïa ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh, ba ha ka kyrteng ka jong U Jisu ka khohsiew baroh kan ïoh ban dem khrup, ki jong kiba ha ki bneng bad ki jong kiba ha ka khyndew, bad ki jong kiba hapoh ka khyndew keiñ. Bad ba u thylliej baroh un ïoh ban phla shynna ba U Jisu Khrist u long U Trai, ïa ka ban pyndonburom ïa U Blei uba U Kpa. Phi, da phi pule ïa kane ka shithi kaba u Apostol Paul u kren shaphang ka jingpynkyntiew ka jong U Blei ïa U Jisu Khrist. Phi, lada ka dei ïa ngi ba ngin shim nuksa ïa ka jingpynkyntiew ka jong U Blei, ka nongrim kaba nyngkong kaba nga kwah ngan kren ka dei, to ngin ïa peit na ka jingim ka jong U Jisu Khrist hi. Namar lada phi peit na ka jingim ka jong U Jisu, phin ïohi, phin ïoh shibun ki jinghikai ba kumno phin shakri U Blei ha kane ka pyrthei, khnang ba U Blei U Kpa, U Blei uba ha bneng, uba dei tang ma u ba kyntiew, dei tang ma u ba ong ha ka Salm kaba 75, nga la kren ïa phi, u ong, wat leit kren da ka dohnud kaba meng, da ka ryndang kaba eh, wat leit kren sarong, namar ka jingpynkyntiew kam wan na mihngi na sepngi, ka jingpynkyntiew ka wan na U Blei, dei ma u ba kyntiew ïa uwei, u pynhiar ïa uwei pat. Na kata ka daw, lada ka dei ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingpynkyntiew ka jong U Blei, nga kwah ba phin tip ïa kane ka nongrim, bad kata ka dei ka nongrim kaba lyngba ka jingim ka jong U Jisu Khrist. Phi i, da phi pule hangne, u ong ha ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 5, u ong, ïoh ïa kane ka jingmut ha phi, kaba long ruh ha U Khrist Jisu. Nga sngewtynnat palat ïa kata ka ktien. Ban ïoh ïa ka mind, ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong U Jisu Khrist. Ka dei kaba donkam tam ha ka jingim jong ngi baroh. Kaba nga sngewsih ban ong ïa phi ka long ba ngi la aiti la ka jong ka jingim ïa ka dohnud jong ngi, ngi la aiti sha U Trai. Ngi la aiti ïa lade bad ngi da kylli ki briew, ong phi la pdiang ïa U Jisu, ngi ong hooid, phi la ngeit ïa U Jisu, hooid. Hynrei ka jingmut jong ngi ka khlem don kum ka jingmut ka jong U Khrist. Phim tip ba lada ka jingmut jong ngi ka don la ka jong ka rukom, phin ïohi kan wan ka jingïaleh ïa phi bad kan pynsarong ïa phi, phin poi sha ka jaka kaba eh ba phin ym lah satia ïa ka ban ïaid. Ïoh ïa kane ka jingmut kaba don ha U Jisu Khrist. Phi, ka jingmut ka jong U Jisu Khrist, lada ngan shu kren lyngkot ïa phi, ka jingmut ka jong U Jisu Khrist, ka jingmut, haba nga ong ka jingmut, ka mut ka mind, ka jingmut jong U Trai. U don aïu ha ka jingmut jong u? Ka jingmut jong U Jisu ka dei beit ba u kwah ban pyndonburom ïa U Kpa. Da sngap ai kata. Ha ka jingmut ka jong U Jisu Khrist, u wan sha kane ka pyrthei u ong, ngam leh ei ei ruh em shabar na kaei kaba U Kpa jong nga uba ha bneng u leh. Bad u da ong ruh ïa kine ki ktien, nga kwah ngan pyndonburom ïa U Kpa. Bad u da duwai ruh u ong, ko Pa, kumba nga la pyndonburom ïa me, me ruh men pyndonburom ïa nga ha kine ki khyndew. Bad nga da kwah ba ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban tip ïa kane, kaei ka jingmut kaba don ha U Jisu Khrist, ka jingmut kaba don ha U Jisu Khrist ka dei ba u kwah ban pyndonburom beit ïa U Blei. Ym dei ïa lade, hynrei ïa U Blei. Da sngap ai kata ka ktien. Lada phi kwah ban shakri ïa U Blei, ai ka jingmut jong phi, ai ka jingthmu jong ka dohnud jong phi, ai ka jingpyrkhat jong phi baroh, kan dei beit kaba phi thmu ban pyndonburom ïa U Blei U Kpa. Kata ka dei kaba phin ïoh ïa ka jingmut ka jong U Khrist. Shibun bah ngi ong ka jingmut jong U Khrist ngi batai. Hynrei lada phi kwah ban tip, sa pule ma phi na ka Baibl, ngam donkam ba ngan ai reference ïa phi shibun. Hynrei da phi pule na ka gospel ka jong u Ïoannis, phin ïohi ba u Jisu u kren barabor bha ba u Jisu u kwah tang kawei, ban pyndonburom ïa U Blei U Kpa jong u ba ha bneng. Bad kata ka dei ka jingmut kaba don ha u Jisu Khrist. Namar kata ka daw, lada nga bad ma phi ngi dei ïa ka ban ïaid ka jingim kaba ïohi ka jingpynkyntiew jong U Blei ha kane ka pyrthei, ngi ruh ngi dei ban ïoh ïa ka jingmut kaba don ha u Jisu Khrist. Bad kata ka dei ngi dei ban wad ban pyndonburom ïa U Blei. La ha ki kam ki jong ngi, la ha ki ktien ki jong ngi, la ha ka ïoh ka kot ki jong ngi, la ha ka jinglong jingim ki jong ngi, la ka long ha kano kano kaba ngi leh. Lada nga kren ha ka jingïadei bad kaba shakri Blei, to ngin leh ei ei, ym dei ba ngin ïoh burom ma ngi, ym dei satia ba ngin pyndonburom ïa ki niam, ïa ki balang, ïa ki pastor, ïa ki nongïalam, ïa ki apostol, ïa ki prophet, ne ïano ïano. Phim ïohi ha kine ki sngi bun bah ngi ïa wad ïa kata. Hynrei kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi mynta ki sngi ka dei, to phin ym wad ban pyndonburom ïano ïano. Wat leit pyndonburom ïa kato ka balang kaba phi don, wat leit pyndonburom ïano ïano, wat leit pyndonburom ïa u nongïalam jingrwai, wat leit pyndonburom ïa uno uno u briew ba kyrshan sha ka kam U Blei, nai pyndonburom ïano ïano. Nga kwah phin ïit ban pyndonburom ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Kata ka dei kaba nyngkong tam kaba phi kwah ban tip ïa ka jingmut kaba don ha u Jisu Khrist. Phi, ka jingmut ka jong u Jisu Khrist, ïoh, u da ong kumta u Apostol Paul, ïoh ïa ka jingmut ka jong u Jisu Khrist. Ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha u Khrist Jisu. Kaei kata ka jingmut kaba long ha u Jisu Khrist? Nga la dep ong ïa phi, ka jingmut ka dei ba u pyndonburom ïa U Blei. Da phi pule lut ïa kane, nga la dep pule mynta, u kwah ban pyndonburom ïa U Blei. Bad sngap ngan pyni ïa phi, u ong kumne. U ong kumne, peit ngan pyni ïa phi. Haba phi ïoh ïa ka jingmut ka jong u Khrist, ngan pyni ïa phi kane da ka point kane ba phin sngewthuh. Lada phi ïit ïa ka jingmut ka jong u Jisu Khrist namar ba u jied ban pyndonburom ïa U Blei, ka jingmut ka jong u Jisu ka dei ka jingsngewrit. U Jisu u don ka jingsngewrit. Bad ngin ïa peit ïa ka jingsngewrit ka jong U Trai jong ngi u Jisu Khrist. Lada phi peit ïa ka jinglong sngewrit ka jong, ha ka jinglong sngewrit lane ha kiwei ki ktien, lada ka dei ïa ngi ba ngin ïoh jinghikai kaei ka jingsngewrit, ym don da kiwei pat ki ban long ka example lane ka model ïa ka jinghikai ban peit kum ka nuksa lait na u Jisu Khrist. U Jisu u dei ka nongrim ba ngin ïohi ïa ka jingsngewrit kaba shisha ha ka jinglong jingim Khristan. Dei na kata ka daw ngan pyni ïa phi nangne, peit ka jingsngewrit ka jong u Jisu ka ong kumne. Sngap ngan pule biang na ka shithi, ngin ïa shong tang na ka shithi. U ong kumne, ka shithi sha ki Philippi lynnong ba 2, na ka dkhot kaba 5 u ong, ïoh ïa ka jingmut ha phi kaba long ruh ha u Khrist Jisu. Peit ba ka ong kumne, uba la long ha ka dur U Blei, ha kiwei ki kyntien u dei U Blei. Hynrei um shym la ñiew ïa ka ban bat ban long marryngkat bad U Blei. Phi, kata ka dei ka ktien. Lada ka dei ïa nga bad ïa phi ba ngin ïoh jinghikai, kaei ka jingsngewrit? Ka jingsngewrit ka dei ba phim pynïaryngkat ïa lade bad U Blei, lane phim pynïaryngkat ïa lade bad kiwei pat. Don teng teng ki briew ki bym poi shata. Nga ïohi don ki briew kiba pyrshang ban pynïaryngkat ïa lade bad kiwei pat kiba la kham shakhmat. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Jisu u dei U Blei. Ngi ngeit ba U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid ki ïalong kajuh. Hynrei haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u kohnguh ïa U Blei U Kpa. U long ha ka dur jong U Blei. Hynrei ka point kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ka dei, ka jingsngewrit jong u ka dei ba um shim ïa kata ka position ban ong, nga don kane ka kyrdan kaba nga long Blei, ma nga khlem ma nga ruh ka Trinity kam long complete, lane kata ka jinglong lai ha uwei kam long kaba janai. Na kata ka daw ngan da wan sha kane ka pyrthei ruh ngan pyni ïa lade hi ba nga lah ban leh ïa, hynrei em. U khlem pynïaryngkat ïa lade bad U Blei U Kpa. Phi, kata ka dei ka jingsngewrit kaba nyngkong kaba nga kwah ngan hikai. Phi ïohi ki briew ha kine ki sngi, uba tang duwai pynwai ruh um pat nang bha. Tang ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei ruh um pat sngewthuh. Tang kaei kaei ruh um pat lah. Nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba u la don kham slem ha ka jingïaseng, phin lap u rung ha ki komiti kiba heh. Bad nangta de u batai ïa kiwei pat kiba U Blei u la khot ïa ki kham shakhmat. Bad u pynïaryngkat ïa lade bad kito kiba U Blei u la kyntiew shajrong. Phi, kata ka dei ka jinglong jong ka jingbakla, ka jingsngewthuh ïa ka jingmut ka jong U Jisu Khrist. U Jisu u dei U Khun U Blei, u khlem pynïaryngkat ïa lade bad U Blei. Kata ka ktien ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, wat ju pynïaryngkat ïa lade. Phim ïohi ïa u apostol Paul. Ynda haba u mih u dei uba U Blei u pynkynthiew ïa u, u dei u briew ba khraw, hynrei phi ïohi, ynda haba u ïaid ha ka jingim, phi ïohi u don kane ka jinglong. Pynrit ïa lade. Phi peit ïa u Petros, u dei u rangbah nongïalam uba na khmat, u dei u apostol rangbah, U Jisu ruh u da thung ïa u kumta. Hynrei phi ïohi ba u khlem pynïaryngkat ïa lade wat bad u apostol Paul uba wan hadien duh. Kata keiñ ka dei ka jingsngewrit kaba phi ïoh na U Jisu Khrist. Nga nud ban ong u Petros balei u sa lah ban sngewrit. U shah mai wat ha u Paul, phi pule sha ki Galatia. Phin da pule na ka Baibl, u shah correct man la ka por. Hynrei u don ka jingsngewrit, um pynïaryngkat ïa lade, um ong balei phi kren ïa nga. Lade, lehse lada un ong ïa u Paul, un ong balei me batai ïa nga. Haba nga lei lei nga shah jied da U Jisu, me lei lei me ïaid, me ïoh jingpynim, ym don shuh U Jisu ha ka pyrthei. Nga ïa bam, nga ïa thiah lang, dei ma u ba thung ïa nga, dei ma u ba khot ïa nga, uba ong bsa ïa ki langbrot ïa me, lei u khlem ong. Ngan ïathuh ïa phi kynmaw, lada phi shakri ïa U Blei, wat ju pynïaryngkat. Sngewthuh bha ïa kane kaba nga kren. Kane ka dei kaba jrong ha ka jingshisha la ngan kren. Tip ïa lade phi dei kiei, ithuh ïa kiwei ruh ki don aïu. Lada phi dei ban don ka jingsngewrit, phi, U Jisu u tip ïa lade u dei uei haba u wan shane ha ka pyrthei, u tip ïa lade ba u wan shane u shim ïa ka kyrdan kum u khun. Kata keiñ ka dei kaba nga kwah ngan hikai, ka secret. Wat ju ong nga te ngan im ka jingsngewrit, ngan im ka jingsngewrit, hynrei ka jingsarong kan wan ïaleh ïa phi. Lada phi tip ïa ki nongrim kan pynlong ïa phi ba phin sngewthuh. Phi, ka nongrim kaba U Jisu u don, u don ka jingsngewrit, um pynïaryngkat ïa lade bad U Blei. Balei um pynïaryngkat? Namar u tip ïa la ka jong ka role, ïa la ka jong ka bynta. Phi, kaba eh mynta ka long ba haba ngi shakri ïa U Blei, ngim tip ïa la ka jong ka role, ngim tip ïa la ka jong ka jingkhot, ngim tip ïa kiwei ruh ki don ka jingai aïu, ngim tip ïa lade ruh ngi don jingai aïu. U don u briew uba ïa lade um tip ei ei ruh em, hynrei u ïohi pynban kumba u tip lut ïa kiei kiei bad u lah lut ïa kiei kiei, bad u pynthut lut ïa ka kam ka jong U Blei baroh, pynthut lut ïa ka ïing ka sem, pynthut lut ïa ka trei ka ktah, pynthut lut ïa ka imlang sahlang, haba don ki briew ki bym tip ïa la ka jong ka role. Phim ïohi ba u Petros u tip la ka jong ka role. U Paul u tip la ka jong ka role. U Jisu u tip la ka jong ka role. Wat leit klet ïa kata, haba u wan shane ha ka pyrthei u tip kaei ka role jong u. U wan hangne ha ka pyrthei, u wan ban pyndonburom ïa U Blei, uba long U Kpa jong u, bad u wan hangne u wan ban pyni ïa lade ba u dei u khun jong U Blei. U kwah ban pynshisha ïa kata sha ki Jiw. U wan ban hikai ïa lade ba u dei u khun. Bad namar ba u dei u khun, nga kwah phin sngap bha ïa kata. Phin da pule na ka Baibl, ynda phi peit ïa kane ka ktien, u khlem pynïaryngkat ïa lade bad U Blei. Da phi pule balei u khlem pynïaryngkat, namar u tip ïa la ka jong ka nongrim, u dei uei. Phi, ka jingsngewrit kan wan ynda ba phi ïohi ïa lade, phi don aïu, phi dei uei. Phi teng teng don ki briew bym sngewthuh ïa kane. Nga ïohi don shibun bah ki briew kiba ha kine ki sngi, nga ïohi don shibun ki briew kibym lah ban peiphang ïa kane. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, da sngewthuh ïa la ka jong ka bynta kaei kaba phi don ha ka jingim. Lehse lada phim pule na ka Bible phin lap ïa kane, lehse lada ngan shu pule ïa phi khyndiat na ka ktien ka jong U Blei, lehse ngin sa poi shadien ïa kane, hynrei ngan shu pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Peit. Ka ong kumne kane ka Bible, ka ong kumne ha ka shithi sha ki Hebru lynnong kaba 5, lada phin pule ka ong kumne. Ha ka dkhot kaba 8 ka ong, la u la long u khun ruh u la nang ïa ka jingkohnguh ïa kiei kiei ruh ïa kiba u la shah. Phi, u da duwai, da phi pule, uba ha ki sngi ka doh, da phi pule dkhot ba 7 ka ong, uba ha ki sngi jong ka doh jong u, ka mut haba u dang don ha kane ka pyrthei u dei u khun. U hap ban shaniah completely ha U Blei. Uba ha ki sngi ka doh jong u, haba u ainguh ïa ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingkyang kaba khraw bad ki ummat ha uta uba lah ban pyllait ïa u na ka jingïap, bad haba la ïohsngew ïa u na ka jingtieng riewblei jong u, la u long u khun ruh u la nang ïa ka jingkohnguh. Wat lada u dei u khun, u la dei ban leh stad, u la dei ban ym leh kum leh da kaei kaei ruh u lah. Hynrei wat lada u long u khun, u la nang ïa ka jingkohnguh. Nga kwah ngan sa kren ïa kata shadien, hynrei nga kwah ngan shu pyni ïa phi khyndiat ba ka jingmut kaba don ha U Jisu Khrist ka dei ka jingsngewrit, bad ka jingsngewrit ka jong U Jisu ka dei, thoh u Paul hangne ha ka shithi sha ki Philippi ka lynnong ba 2 u ong, um shym la pynïaryngkat ïa lade bad U Blei. Wat ju pynïaryngkat, haba ong wat ju pynïaryngkat ïa lade bad ki briew, ngam mut ba phin leh heh, hynrei tip ïa la ka jong ka bynta, wat ju sngew ba phi kham halor ïa kiwei. U Apostol Paul u thoh u ong, ñiew ïa kiwei ba ki kham bha ban ïa phi. Phi, kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Phi, teng teng ki briew ki pyrkhat ïa ka jingsngewrit ha ki rukom kiba pher bapher. Ka jingsngewrit kaba shisha ka wan da ka jingsngewthuh. Lada phi sngewthuh ïa ki nongrim, phin sngewthuh. Balei u khlem pynïaryngkat ïa lade bad U Blei? Nga kwah ngan shong kham bha hangne. U khlem pynïaryngkat namar u tip ïa la ka jong ka bynta. U wan sha pyrthei, u wan kum uei, u tip u wan kum u khun. Lada ka dei ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban don ka jingsngewrit, tip ïa lade phi dei uei. Lada phi don ha ïing, lada phi dei u kpa, sngewthuh phi dei u kpa, lada phi dei ka kmie, sngewthuh phi dei ka kmie, lada phi dei ki khun, sngewthuh phi dei ki khun. Lada phi tip ïa la ka jong ka bynta phi dei kiei, kan ym pynlong ïa phi ba phin kren heh, phin tip beit ban ym pynïaryngkat ïa lade bad kiwei, leh tang ïa kaba dei ban leh la ka jong. Kata ka dei ka jingsngewrit. Phi, da phi pule hangne u ong, ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha U Khrist Jisu, uba haba u long ha ka dur U Blei um shym la ñiew eh ïa ka ban bat ban long marryngkat bad U Blei. Sngap ba u ong ne, hynrei u la pynsuda ïa lade. Phi, kane kaba ong pynsuda ïa lade, ka dei kaba khraw haduh katta katta. Jisu u tip ïa lade ba u dei U Blei. U tip ïa lade u lah ban leh shibun kiei kiei. U tip ba u don, wan shane ka pyrthei u long 100% u briew, 100% U Blei. Hynrei ynda haba u wan u kwah ban pyni ïa ka example, bad ba u pyni ïa ka jingsngewrit, namar nga shim hangne ba ka jingmut ka jong U Khrist ka dei ka jingsngewrit. Bad ka jingsngewrit ka jong U Jisu ka dei um pynïaryngkat ïa lade bad U Blei. Bad kaba ar, u hap ban pynsuda ïa lade. Phi, kane kaba ong pynsuda ïa lade ka mut ba phi tip te phi don ei ei ha lade, hynrei phi hap pynkhuid ïa kata. Phi tip te ba phi lah, phi tip te ba phi nang, phi tip te ba phi don ei ei, hynrei haba phi hap ban tip ïa la ka jong ka role, phi hap ban pynsuda. Weng ïa kata. Don ki briew, nga ïohi ïa kane. Nga itynnad haba nga peit ïa ki. Ki dei kiba don ka jingnang jingstad kaba heh. Ki don ka kyrdan, ki don ka burom. Hynrei ynda haba ki wan ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei, wat tang kum ha ngi ki briew kiba shakri U Trai, ynda ki wan ki tip ïa la ka jong ka bynta. Ki sngewthuh ba ha ka jingïadei bad ka kam U Blei, ki hap ban pyndem ïa lade ha ngi ki nongïalam. Nga ïohi wat lada ki don ha ka kyrdan ka burom, hynrei ïa kata ka kyrdan burom kaba ki don, ki la hap ban pynsuda ïa kata haba ki ïaid ban shakri ïa U Blei. Kata ka, U Jisu u tip ïa lade u don shibun kiei kiei, hynrei u, namar ba u don ka jingsngewrit, u pynsuda noh ïa lade ïa kiei kiei, khnang ba un lah ban ïaid ban kohnguh ïa U Blei. Kata ka dei ka point jong ka jingsngewrit. Ka jingsngewrit kaba don ha U Jisu ka dei u pynsuda ïa lade. Kawei nga sngewtynnad, ka Baibl ka ong ne, u shim ïa ka dur mraw. Da phi pule ba hangne ka ong, u shim ïa ka dur mraw. Da bat bai kata. Phi, U Jisu u shim ïa ka dur mraw. Balei u shim ïa ka dur mraw? U leit shim hi ma u ïa ka dur mraw. Kaba mut u shim ïa ka dur mraw, kaba mut ba u leh ei ei ha kane ka pyrthei, um leh laitluid, leh katba mon ïaid, katba mon leh kren, katba mon leh, katba mon. U lah te ban leh. U lah ban leh katba u mon. U da pynpaw ïa kata ba u lah ban leh. Hynrei U Jisu u shim ïa ka dur mraw, kaba mut kat kaba U Blei u ong na bneng u pynkohnguh kum u mraw. Bad nga kwah ba ngan pyni ïa phi ïa kata mynta ka sngi ba phin dup sngewthuh ba U Jisu haba u shim ïa ka dur mraw ka mut u pyndem ïa lade, u shu pyndem ïa lade ha khmat jong U Blei. Namar u hap ban pyndem khnang ban pyndep ïa ka jingsngewrit kaba u don ha ka jingim. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Ki don ka por kaba phi hap ban pyndem jubor ïa lade ruh ha kaba ka jingsarong kan ym ïoh lad ïa phi. Shim ïa kane ka dur, pynrit lade kum u shakri kum u mraw ba phin lah ban kohnguh ïa u Kynrad jong phi. Kata ka dei ka nongrim ka jong u mraw. Mraw u dei u bym don ei ei ban ong, u dei u bym ïoh bainong, u dei ha kine ki sngi ngim treh kumta. Teng teng ngi la shakri ngi ong dawa beit ba ngi dei ban pynbiang ïa ngi, nga dei ban biang ka kali, nga dei ban biang u driver, nga dei ban biang, ngi khlem shim ïa ka dur mraw. Phi, nga teng teng ngi sngew ba ngi long deserving, ngi don hok ba ngi dei ban dawa. Phi, wat leh klet, ngi dei ki nongtrei kiba khlem dawa, ong U Jisu Khrist. Lehse ngam don por pyni kata, nga la ju pyni ki voice message kiba shakhmat ba ngi dei ki nongtrei kiba khlem dawa. Phi, haba U Jisu u don ka jingsngewrit, u shim ïa ka dur jong u mraw. Uei u mraw? U mraw ba u bym don tulop, u bym don bainong, u mraw uba hap ban trei, lada dei ba u Kynrad u don ban ai ja un ai, lada um ai ruh un hap ban shong, um lah ban phet, um lah ban leit shano shano ruh, u dei u mraw. Nga kwah ngan ong ïa phi, balei ngim shim ïa kata ka dur ba ngi ruh ngim dei ban dawa ïa ei na U Blei, ngim dei ban dawa ïa ei na ki briew. Ka dei ngi ban shu shakri beit, haba u la jied ïa ngi, u la pynim ïa ngi, to ngin kup ïa kane ka jingmut kaba don ha U Jisu Khrist. Ngin ïoh ha ka jingmut jong ngi ba ngin shim ïa kane ka dur mraw, ba ngin leh aïu, ba ngin kohnguh ïa U Blei ha kane ka pyrthei, ba ngin kohnguh ïa ka jingshakri Blei ban shim ïa ka dur mraw. Ngam ong ba ngan shu pynkohnguh ïa lade ki nongïalam, phin long mraw ha ki briew, ngam kwah kumta. Kaba nga kren ma nga ka dei ba phin pynrit ïa lade kum u mraw ha khmat jong U Blei. Phi tip, u Apostol Paul u ong, mynshuwa ngi long ki mraw jong ka pop, hynrei mynta ngi long ki mraw jong U Khrist. Bad U Jisu u shim ïa lade ha ka dur mraw ba un pynkohnguh ïa lade ha U Blei U Kpa, khnang ba un pyni ïa lade ïa ka nuksa ha kane ka pyrthei, ba ma ngi ngi dei ban tip ba ngi don ka jingsngewrit kaba ngi dei ban poi shaduh sha ka kyrdan. Nga sngewtynnat ïa kane ka ktien ka ong, u la pynïasyriem ïa lade bad ki briew. Mutdur U Jisu wan shane ka pyrthei, kha ka shyngoid, shong ha ka ïing u Joseph, Mary, ïaid pynsyriem ïa lade, bam ha ki briew, thiah ha ki briew. Dei na kata ka daw ki Jiw kim lah ban pdiang. Namar ki pyrkhat ba uta u Messiah un da wan na bneng, nangta un dei uba khraw, un shong kulai, nangta un ïaid bad ka turoi kaba ima, siren lehse surok. Ki mut ba kumta, hynrei kynmaw, U Jisu u wan ban pyni ba u don ïa ka jinglong jong ka jingsngewrit. Bad u kwah ban pyni ïa ngi kiba ngeit ki Khristan ba ngi dei ban ïaid da kane ka jingsngewrit, ba ngi dei ban pynïaryngkat ïa lade bad kiwei pat kiba rit. Sngewtynnat ba ka Baibl ka ong ne, u la pynsuda ïa lade, u la shim ïa ka dur mraw, u la jalong ha ka jingsyriem ki briew. Te haba la shem ïa u ha ka rukom kum u briew, u la leh rit ïa lade. Kata ka dei ka ktien. La shem ïa u ha ka rukom kum u briew. Nga kwah ngan ong ïa phi kane kawei. Um pynïaryngkat bad U Blei. U pynïasyriem ïa lade bad ki briew. Kata ka dei kaba sngewtynnat palat ïa U Jisu Khrist. U pynïasyriem ïa lade bad ki briew. Kata ka dei kaba phim lah ban mutdur. Mutdur te U Jisu u tip ïa lade ba u lah ban leh kiei kiei. U lah te ban sneng ïa ka duriaw ba ka dei ban jai jai. U lah te ban bsa ïa ki 5000 ki briew. U lah te ban pynmih pat ïa u Lazarus. U lah ban leh lut kiei kiei. U lah ban hukum ïa kaba ïap ba kan im pat. U don te kata, hynrei u pynïasyriem ïa lade bad ki briew. Kata ka dei kaba nga ïohi ïa kine ki sngi teng teng, da U Blei u la pyndonkam ïa ngi, teng teng da ngi la kiew, da ngi la ïa roi, da ngi la, ngim lah pynïaryngkat shuh bad kiwei. Ngi sngew ba ngi long special, ngi long important, ba ngim lah shuh ban ïa ïaid lang bad kiba rit, ngim lah shuh ban ïa shong ha lyngknot ne mula, ngim lah shuh ban ïa bam ïa ka ja suda, ngim lah shuh ïa ka ban ïa. Ma teng teng ngi sngew ba ngi dei ban ïoh ïa kata ka special treatment haba ngi shakri ïa U Blei. Wat leit mut kumta, ka jingshakri Blei, lada phi kwah ban tip ïa ka jingpynkyntiew, tip ïa ka jingleh ka jong U Jisu Khrist. Pule bha ïa kane ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 2. Ba U Jisu u la leh ïa kane, u dei uba don ka jingmut jong ka jingsngewrit, u leh kumno, u leh kumno, u khlem pynïaryngkat bad U Blei. Wat lada u tip ba u dei u khun jong U Blei, u la pynsuda ïa lade, ka mut u weng lut ïa kato kaba u sngew ba u don ei ei ha ka jingim. Kaba lai, u shim ïa ka dur mraw, kaba mut u hap ban kohnguh lut ha U Blei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u pynïasyriem ïa lade bad ki briew. Ha kiwei ki kyntien, u pynïaryngkat ïa lade bad ngi ki briew ki bym long, ki bym ler. Balei? Khnang ba un pyni ïa ka jingsngewrit kaba shisha. Nga sngewtynnat palat ïa kata. Lehse ngan sa kren ïa kane ka jingkren na next, ïa ka jingkohnguh, hynrei ka thoh hangne ka ong, u la leh rit ïa lade haba u la jalong uba kohnguh wat haduh ka jingïap. Hooid, ka jingïap ka diengphna keiñ. Ngan sa kren ïa kata ka jingkohnguh namar ka jingkohnguh ka don la ka jong ka topic kaba kham heh. Na kata ka daw ngan sa kren na ka voice kaban sa wan. Nga kwah mynta ka sngi ngan pyni ïa phi, phi ïohi ynda u la leh ïa kane ka jingsngewrit. Ngan repeat biang sa shisien. U khlem pynïaryngkat bad U Blei, u la pynsuda ïa lade. Shim ïa ka dur mraw, pynïasyriem ïa lade bad ki briew. Kita ki dei ki point. Lada ka dei ba phin rung sha ka jingsngewrit. Ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien. Hooid, u shim ïa ka, u don sa ka jingkohnguh, ngan ym pat kren ïa kata. Hynrei phi pule na ka Baibl ka ong, naba kumta U Blei u la kyntiew eh ïa u bad u la ai ïa u ïa ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Lada phi kwah ïa kane ka jingkyntiew, bud na kane ka lynnong. U Blei u kyntiew, U Jisu dei u Khun. Shim ïa ka role kum u Khun, um kyntiew da lade. Dei U Blei uba kyntiew ïa u. Bad u sa ong hangne, naba kumta U Blei, kaba mut U Kpa uba ha bneng, u la kyntiew ïa U Jisu, u la kyntiew eh, ong ka Baibl, shajrong, shalor, halor ka kyrteng baroh. Phin da kyntiew U Blei, phin lap U Blei un ym kyntiew malu mala, un kyntiew shajrong. Bad haba U Blei u kyntiew, ym don ba lah, ym don Pilat, ym don Herod, ym don mano mano ba lah ban pynhiar, ym don Soitan, ym don diengphna, ym don jingïap, ym don kaei kaei, U Blei un pynmihpat ïa u, un kyntiew ïa u. Bad haduh mynta ka sngi U Jisu u long hajrong tam ha kiei kiei baroh, ha bneng bad ka khyndew. Bad un ïai long hajrong shaduh bymjukut. Bad dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan sa bteng biang ïa kane ka jinghikai ha ka voice kaban wan. Nga kwah ngan pynkut hangne, lada phi kwah ban ïohi ka jingpynkyntiew, wat wad ïa ka jingpynkyntiew jong ki briew ba la ïakyntiew da lade lade. Bad lada phi dei ïa kaban ïohi ka jingkyntiew ka jong U Blei, nang ïa ka jingsngewrit ka jong U Jisu Khrist. Nga ngeit kane ka la myntoi ïa phi, ngin duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, nga ainguh ïa me na ka bynta kane ka jinghikai. Nga da ngeit kein, Trai, ba kane kan ïarap ïa ki briew baroh kiba sngap. Trai, bad nga da ngeit ba u Soitan un ym lah satia ïa kaban pynsarong ïa ngi. Hynrei Trai, A Blei, nga duwai, ko Pa, ba ngin nang ïa kane kaba ngi don, ko Trai, na ka ktien ka jong me. Kaba me ong, ko Pa Blei, ba ngi dei ban ïoh ïa kane ka jingmut kaba long ruh ha U Khrist Jisu. Trai, ba ngin kup ïa ka jingsngewrit ka jong U Jisu Khrist da kaba ngi ïaid ha kine ki nongrim, ko Trai. Ba ngin ym pynïaryngkat ïa lade bad kiwei. Ngin pynsuda ïa lade, ko Trai. Ngin shim ïa ka dur mraw bad ngin pynïasyriem ïa lade bad kiba rit. Trai, A Blei, nga da ngeit men kyntiew ïa kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai, ynda ki la nang ban ïaid ha kane ka nongrim. Trai, nga ai lut sha me ka burom, nga ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.